Rangkat berkepertai barok kawai, lara ke kesngi penek meriang, yang kebala tip kum ke World Environment Day, haka santarik mentau benajun, mentau senam arajar arpulai, hapatar kema. Ya kene ke program lapan ya da ke village organization ya kebala tip kum ke BO. Hakane ke program la yushi bentalang da kirang ba chnong ke patar kema, lembat ke seng samla chnong patar kema, kibala banjur halor ke jingdon kam ban rikoi iki saudang saukun, ban laik na kibabun ki jingpang, kibala ban mi na ke jingjabo kame mariang. Lapan ya kete ke jingelang da ikong Rabia R Marak, Presiden jong ke Natlong BO patar kema. Kasnong patar kema kadon bandong ya kene kawai. Pengin ya snok ketilang. Banwanra ya ke khoit ke suba, hapo jong kasnong ke joni. Lamda ni wanra ya ke khoit ke suba. Kata ke jingkela, hakai melang ke salang. Kena mundur, kena wanra ya ke jingkot ke jingkhia. Bon ki priu ki mad ke pang ke citam, ki mad ke jinghe, ki mad ya ki jingjimja. Dei namar bangi hi ngimnang ban ri ya lade. Dei namar ngi hi ngimnang ban sumar ya lade. Ban ri khoi ya ki saudang saukun jong ke jaka ke bangi ngisong ngisa. Ka sarkar India ke syumphia na gamda kene ke benta ban ri ya ke mei maria. Ke penlut sibun ke spa ke peu jong ke ri na ke benta ban ri ya ke mei maria. Ban penhe punsan ya ki ding ki sik ban ri lane kata bangi ong ban prisaya ya ki khla ki beta. Ka sarkar India ka pelut bun klur tingkat na ka benta ban penhe ya ka klau ban ri ya ka klau nang bakan ai hangi ya kal air ka bakhoi nang bakan tan yo slam na ka sun bne bangin yo ya ka jingtngen ha ka sngi ka bangi ni tre ni ta len lane ha bangi don halaying lasen. Ka sarkar India haduk kini kijakan nong kendong ke bangi ngisong ngisa ka be ka pendut ka pisah ka tengkah na ka benta ban ri ya ka mei meriang bakan long ka mei meriang ka bakhoi bat ka bala ban ai jing tingen ban ai jing im yangi ki breu hakane ka prate ngi ai ngo ya ublei bangi don hakane ka jaka ka bangi don ya kilum ki tham ngi don ka air ka bapangat ngi don ya ka jaka ka babyang ma ban ya gai ban ya pengat bat ban tre ban kta ngisngeu sen epat na benda kita ki breu ki badan haki jaka ritha bat haki jaka risiap hak bakim yo ka kabu kalat kumbangi yo hakane ka jaka ka bangi im ublei ula ker khu kerpang ya ka ri jong ya ka ri khasi ba i jong rami bang mio man bam bandi de ta breu badan kami borok ki dan kami ki merat ki breu ki jingthum ki jingtak baro ki don kam ia ka na kata tong long ki bapikir nadu menta longin kedet breu nadu menta yo bangi mabe aku we gesi astan sekretari la dak badkran haga bede ba khut ka suba haga ni lenti sikin ki surok ande ke ka bang aku nagaliang chama ko bo phai kalong haga bede ba ka wa umsak ngam kwa ba ka wa umsak jingi kalong kata ka wa umkhra ngam gua bagawa umsat jungi kalong gatagawa sirpi hagaba watang ban pekro lai chili watang ban pekro lai ya kajing jabo kajing sma utung kajongka kani gawa umsat jungi ro hagawe gesing anong pi ladang yimle no manta hagawe gesing kanselong kumta ikan mau mensua empat selam kini gawa umsat bagi yo ya ban sum masat gibril bida gilaj ban sajjan ban sum ban kling gawa umsat mereka ke beja mata beri watang ban yu ya ke beja gawa umsat ru hadu kata ketanga de nak liang cunga ke bakwa ban kerpat ai baga jingkhut pilih sebab kamdei tang hapoi ngapo asam ai baga jingkhut pilih sebab kamdei tang haldi sakin ai baga saudong saukun ke badan haga jing ko jing khamtam haga bede bat kene gawa umsat ni kwa ba kene gawa umsat ko we gasngi kanlong biang ko ba kipor ki bo mensua aku bapa aba aku bagi breu di ban sum masat ban perenkam ya ka kido kha kido penat kido teli kidang la banim hapo juga kamen to yu la digi khut ye kene serok ande la dagi phai ke ko umsat pat dagi jampo bat dagi plastik sudah
Bagani ka garo ka bateng na ka ki dukan sha ba ki dukan baro ki brone station patar kama aru snobha wat ombret ki jabo ki jumpi hangte hapo wa umsat kata ki jing maham nag liang jungi ka seng samla ba ki dukan baro ki badan hangne po station kani ka station kala dei ka yo kabdei shugi nge manta kani station kala dei ka yo dukan ki badan hangne ngatip bapi ki babun nak neki detang ki besong dukan neki ying jumpi ki don sikwi pat tewat kai ya kani ka wa umsat ba kolong kata ka dosbin berat ya ki jabo ya ki plastik baro kasurok kala ban kuy lalu pe itu website da ki nyut da ki jabo sudah ngiran kam badle na kamata kate ka wa umsat ru bagajing kerpat nagaleng jangaru hoy kapwa pakirba snong ki don lang ring ya aku beli by don assistant secretary balang ba kaniru kapwa by persong sa kasnong bakale hagabedi bakane ka wa umsat nata habang iong habang ipret ki nyut ni ay ni dos bidru ngiran kam ya kata ka way ka jaka ka bapiang bangin berat ya kinyut ka jaka tenut ka bapiang ka ba khampaji na ka sunong ka ba khamchinga na ka sunong ba don kono kono ka jing kta ya ka jing kot ka jing khia barong mata ya ka lek ka wan ka jing sma taru ka way kalong ka badan kam baru matma kan diu ong kumne ka pertai ka labiang ya ka jing don kam ubreu henry kam bat biang ya ka jing kwa arha ubreu ngi ibreu ilong ki ba kwa arha pelak ilong ki balalot ikwa tang na kamata si singi jungi ngim perkhat ya kalau ngim perkhat ya bansawan ka jungi ikwa tang na mentang jing mentoi simat ka jungi ikwa no mentang ring perkhat bat ya ka bansawan bat ya kalau ka jonga jumpi lari ikwa sisha ba ngim pensa ngim penne ya ka memer yang lari ikwa sisha ya ka jing khut ka jing suba ginon kam ban sedang naladi kamantoy la dengan le tang season system la baru la spa group sansi gim le ya kata ka world environment de gino kambal le man ga singi ha jing em jing kumbang le hi ase mas makhina batia ngi sari gi ying ye pen khoi compound ni ke plau ba ai ba kalong kum taru habang le ni wan kanu ga jaka habang don ha kanu ga jaka kublesh bun kublesh ye jarmo ngila don ye gani ka jing tumula slam ba habangi pe ya ka sinong ga jongi ngi yo iba ngi ya kita ki jabo ki ba ting ting ni singal ran ban ya na sinong ru na marhabangi le shakiwi kuwi ki sinong ngi ba ki sinong ki khui ki yarenti ha ka bale khui ya ka dong khamtam ha ka station khamtam ka sinong ka khama ka jongi ngi la ban ong ba ka la long kum ka yo namar ba sisin stiyong yo e ka yo ka ba he ha ba baro ki yawan ha ka ni pathar khama bat ki ya berat ki jabo fathar khamtam ki plastik ki baki berat saudong tengi kum na ka BO ka ki SSG ki badan hapo kana telong BO ngila sim ya kane ka rai ba la kumno ha ka ne ka sni ha ka world environment de bat ka ba ya ha bat kane ka team ka ba sarkar ka labu kumno bangin sar ki lat ki lenti bangin pendu ya kini ki plastik kumta da ka jinge treshi tong ha ka sni sai jan ngila thit ya kini ki tin bat ngila airong bat ngila thok kerteng ya kini kitin kajing mo tolong bangin bu hangne ha station syakidong te kilinti school kilinti hospital hangne station ki dong yo ki don kisik ki bangila pomro bangin sa ikini kitin ha kita kisik bangin penyeng ya ki te kajing kerpat na kaliang kajongi tolong ba tongin burom ya kane kajing tri sitong kajongi kum kilong kumi ki baladon ngila persian bensim kata kajing kit kili ontang bangin penku ya ki ying ki sem ki jongi kumbala keren dai tu samlai badang sugap keren menta Henry bangin penku do ya ka snong ka dong ka than ka bangi ngi syong isa